India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka tnat pulit Delhi ka la ïathuh ba kawei ka heh pulit jong ka nongbah Delhi kaba la tip kyrteng ka Sunita ka la lah ban pynïakynduh biang ïa 73 ngut ki khynnah bad la ki kmie ki kpa jong ki hapoh jong ki phra bnai ba la leit. Dang ha ki lai sngi ba la leit ruh ka dang lah ban bud dien bad lap ïa saw ngut ki khynnah ha ki jingjia bapher. Ha ka sngi U Blei ba la leit, uwei u khyllung 7 snem u la jah na ka ïing ha Indira Camp number 2, ha kaba u ju sah ryngkat bad u kpa ïeit jong u. Kumta ki pulit ki la leit ban bud dien bad wad ïa utei u khyllung ha ki thaiñ bad jaka ba marjan jong katei ka jaka ryngkat ka jingïarap jong ki kamera CCTV. Hadien kata, ka Sunita ka la shem bad ïoh ïalam noh ïa utei u khyllung bad ka la leit ban aiti noh ïa u ha utei u kpa ïeit jong u. Ha ka 15 tarik u Rymphang pat, kawei ka khynnah 13 snem ka la jah na ka ïing sah jong ka ha ka thaiñ Mayapuri. Ha kane ka jingjia ruh, dei ka Sunita kaba lah ban bud dien bad wad ïa katei ka khynnah tad haduh ban da shem ïa ka ha Mayapuri. Kumjuh ruh ha ka 16 tarik jong utei hi u Rymphang, ar ngut ki khynnah rit ki la jah ha ka thaiñ Kanjhawala. Kumta ka kynhun pulit kaba kynthup ïa u ASI Suresh Kumar bad ka Sunita ki la bud dien bad lap biang ïa kitei ki khyllung ba jah bad la ïoh ruh ban leit aiti biang ha ki kmie ki kpa jong ki. Ka Sunita ka la leit ban pynïasoh sha ka tnat pulit Delhi ha ka 10 tarik u Naiwieng jong u snem 2014, hadien ba la pyndep ïa ka jingpyntbit training. Ka la shah pynngat treikam ha ki bynta bapher jong kynthup ha Police Control Room, C4I Command Room, CPCR Police Headquarters, bad hadien kata ka la shah pynkynriah noh sha ka thaiñ West. Ka Sunita ka don ha ka tnat Anti Human Trafficking Unit jong ka District West la kumba shi snem mynta. Ha u snem 2019, ka tnat PHQ ka la wanrah ïa ka aiñ ban buh jingthoh ïa ka jinglah jong ki heh pulit bad ki dkhot pulit kiba la lah ban bud dien ban pynïoh biang ïa ki khynnah kiba la jah bad kiba la shah rah bor ha ka por treikam jong ki. Ki heh pulit Seema Dhaka na Sameshpur Badhli Police Station ka dei kaba nyngkong eh na ki riew kynthei kaba la shah pynkiew kyrdan hadien ba ka la lah ban bud dien bad pynïoh biang ïa haduh 50 ngut ki khynnah kiba la jah tang hapoh jong ka shi snem.